hot kalami mo kita gijing tho ke balami hakila ta bo tanda na kalen gijing hi gijing le kamong bo unu no rushme gijing le kamong pasha unu no rushme ani yakunu gunu ko rushme ani gunu ko cha bin riu ko mai la ono do zang gijing ka be ben be ga ne gijing ka mi na reception policy ka belum ka jing ka bakta iki samaji ba gijing kum ka party ka nim dot por bangini kren ni kita ki kam shime jung nim dot por hidu bangini kren ni kita nama ki kam ki bakrao ni dot nakam ta ka loi jung ka jai ban san do mo kum bangi ong ka vision gijing to revive, to restore, and to transform. Te ban penim pat, ban hapat, ban kladur. Te ki kam ki ba kham krao ki don ni bin play jumot bani kita ki kam shimet ki jung ki bre. Nyam ni pa ka jung tho kan dei ta ka jai bre jung. Teng ni so ba ki jing ya pat ki jing ya pra ki jing kana. Lesing ida sukonondur bari tang khasi. Tanda ni ma ban klet ba ki ki jai bre ki pati. Ki jai bre ki shrudi pramaki. Te kashlong hani bagi beli ban plate jumut han ye kita ki belong negative ye beli ban plate jumut han ki ba snew aka jan real menta kadon ka jing ong ba o bon ubo prasha bon ubo kan tho bon uba ni pri bo bon ubo lo prasha andre ka jing shali ubon ubo krashan mo ombro ubo snew bon ubo bhai ubo snew kita ni ken ki ba snew ko ke mlang salam ting ting ila shpen he thani ga basni ho ka jai bre ji ten bre nga so ba kum ba kalong hi ngam i pa kum ba kalong ha ka ni ka khep ka bam ta mo kum ba kalong ha ka ni ka khep ka bam ngada ong i ki perlo ki ba ong ba le se ka ni ka jingra ka jini ko ra ka jing pa ni kum balong mentali we are more united kum ka jai bre he te boleh ke wan ka jing tli nama ka ko ka nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jinga linti ka jing kum ki nong lam ka bet ya ko upai ba wai ka jing kershan Enre apakal linti kambiang tu upai ba umma kan ban ai gajing kersan ai gajing kersan le sitang tu basu i efficient nani basu yede efficient enre hakani ka kanti ka pamata ngi ba le se kam pat don ka jing renti ka jing kli kumba kalo hakani ka jing le jing pat ngam don ja arte ban nang ni sakmat kan nang khambaha ngin nang kham itli ngin nang kham ya namar kum kino yalam ngin sim ru ikala kinti ban nang hikai ye ke bahai ka jeng abun mi hap yo ba arden mo ngang o phila ban ben yu bar ren kam le phila ban ben ye ka VPP kam le tama won mi lam bakla ya ka mat ke won persang bat persut ko bakla ke ya ka reservation policy mo namar ba kam dei ta bagai lam bakla kalong ka jing le ran ju namo pai ba ula start te man tang ong pi pai ba ula tim pai ba yo de ke information ki samla jungi ki yo de ke information ke bangi ru yo kam dei kum ki por mu cha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information mo एक information man ta ka don ha ka ti kun samla ka ji alang la start te kan ka ek ba ni le ran pan pan ye le di bengin kren ni ki bam dei ki bam bet ki bam biang ta man pesu ko pa pa ba to la ngim not pan kren ni ka jing shisha kala ban bangi ting yu pa ba pan kren ni ka ek bangi dei ban kren den re ka kenti ha ka ni ka kenti ka jungi hi kum ka voice of the people party ni shi me ka kala do ban hi ka yu pa ba ye galinti ke bo dei ban ya hikai upai ba ya galinti ke pu dei ban so tho namar upai ba hi udon kam ya ka jing hikai na galen ke dong nam e lesi kala apni ke sin ke bat ko bagi nong lam ki grand ba ki hikai ki pai ba ha ka jing alinti ha ki kumno bangini ki da ka no ka linti ba kum tan ter parti impo athan ka buram holiday but impo patang ita ki basno try ke BPP ke ni dong ta ni impo ba ngila sedang ke revolution ba kabamut ba ka jai beri ke ni dong ta kadang don shu jing song seng talar ka do ani ke jing song seng ila wan kum ka jai ri hang ta ka jing kan kan ba dei kata ka ba pulong ba ni ke jing ka khan na ka ni